Kashnong suktia kalalong kaway kashnong kabahap po ka jingsan syar jong usim sora. Kadan hakithain riwar mingi harut jong kawarew haki sharing lum. Kashnong suktia kalalong kabaponam nadu hendai hentai haka jinglom jing tip jong kahima sora. Kala jusai ya kirang yale kirang yapom ki bachelor bat ki baklany hadu kata na kabenta kitma ba usim sora uju yashim menta na kane kashnong lamiru kinongam kinong jingi ki balapau nam ha haka thain sora barok kuwei. Henry kawai ke cinglong kerpang ke bapau sinap ha hakane kasnong bar ke bala benanam keleng kadai ke cingku cing suba jong kane kasnong. Ka executive dorbar jong kahima suara barok kawai klasim ya karai ban penkup burom ya kasnong suktia kasnong gabakhu tam hakahima suara. Haka arfu pratarik urisau jong usnem arhajar arfuar haka sngi rakhi yaw duwan singsim kani kalalong kaburom ya kasnong ya kinong kitkam jong kasnong bat ya kipajba hi bro hakine kipor kiya kibamenta baro ki kren shaphang gajing khud bat kajing lekhud kasorka ru ka kentu ka penslur ya kisnong githau ban lekhud le suba da ki busket bat ki husnam kajingwan kerthap jong ka plastik kajing pedon kam ya ka ha ki jingdon kam ba mala kasni kajing klem akor jong katu kat ni ki pajba ki bala berat pathar ya ka ha ki lenti ki singkin ha yew ha hat ha ki lum ki wa bat ha ki pungtang ki telong umbam di kalakta sibon ya ka khut ka suba jong kisnong ki thau kumta bon kisnong ki thau ki hab ban ya khun thma persha ya ka plastik kajing klem akor jong katu kat ni ki nongwan jong kai perthai ru kala persniu dor ya kajing itnat jong kamariam ban sakhi ya gajing kho jing suba jong kasnong suktia kabalayo ra ya kanam kum kasnong kabakhu tam hapo kahima sora kata haka arphon riu tarik unai wing jong usnem arhajar arfuar kanadmiu production rengkat bat katu kat ni kirangba kilawan ban chengo hi dalaki khman hato la kalong ni em ka basisha Henry habalapoi hasnong bat haki saudong sokun jo kasnong kilasyam ba kalong sisha kajing sisha Tongi aingu yu blai trai kan lat nong bu nong thau ba menta ka sngi hapo ka jalam jogi ba Charles Majau belong trai snong jogan ni ka snong skutia ila la ban poisuk poisan mo sekan ni ka snong hadir mengilami na suara menta la ar kenta tam ti ka jing thmu jong ka jingwan jongi sepo kan ni ka snong kalong ban pej bat ban yu i ya kata ka jing khut ka jing suba kaba barok kisah yalam baka senong skutia kadai ka senong kabadon kata ka jingkhui ka jing suba kadai ka wei na ki senong ki bahap apo ka hima sora kadon cha ka thain riwar mingi saliang kadiang jong ka wa reu bat kalong ka wei ka senong ka bala hentai ba kidon ki jia tu khana ki ba nadu ka jia le jong sim sora bat usim senteng bat usim nong keren bangi laju sngo sapang ka jingtho ya kani ka snong balai ngilawan menta ka sngi sani ka long baha kani ka juk ka bamenta bon ba ki bri kren sapang ka jingkhu jing suba khamtam ha ka jingwan jong ki turis bon ki snong ge le thma sapang ka jingkhu sakuwai ka daw habangi pe ya kani ka jinglong juman jong ka ri jongi menta kadon ka jingwan ka thep jong ka plastik mo ka plastik ka ba hagi pon dai thai ki pai ba jongi kimju penokam rai na ka jingwan jong kani ka plastik ka bangi penokam habun ba ki benta jong ka jingim bun ki snong ki sedang ban yakhun ban le khui rai ka ei ka ba phala pat phang ka snong skutia kalong ba ka jingkhu jing suba pok kan ka snong kam dai ka badang shen kadai ka balana du hentai wat coba ban wan ka plastik ru
mo ki pai ba jong kan ni ka snong ki long kme ki long pa ki khulung ki khna mo ki le khu tengi la ban ong ba ka jing khu apo ka snong skutia kala long lupa ka riti kala long lupa ka kolsor kamlong ka balong ha ki we ki snong ba namar ka jingwan jo ka yo turis ki briu ki le khu ka snong skutia kadai ka we ni ki snong ka ba pelong ya ka jing khu ka jing suba kum ka we na ki jing trai kam jong ka snong ka jing pung khu jo ki man usnam ka jing sumar ki ya ki lum ki wa ka jing sumar jong ki ya ki footpath ya ki linti ya ki jan ka jing le khu ka bala long do long snam haman la we pat u trai snong tengi na ka hima sora nga ko mu we ustem member nilai song kawai ke jalang makani bat nilai perkhat bangi kwa ban ai kawai ka awot na kam ta ka snong ka bhui tam hapo ka hima sora ngadap da ke jingkemen ba kumu wei unong ya sa jong kan ka snong alawan ra akhmat ka ekstrip dorbar bangi dei ban ai ka awot ya kan ka snong ha ka liang jong ka jingkhui kanong rim ka long ba kani ka snong kala le khu na du hinda hin thai ka ba ka jing le khu hane snong kam dei ta uwei ubre na angut ki bre ne tang ki nong kit kam snong rei ka de ka jing le khu jom man la ka wei pa ka wei ka long yeng ka long sem sa ka wei pat ka daw ka long ba ka snong skutia mo kala pen i sa ka pathai bro ka wei ba kum ka snong ngila ban le khu ban le suba te menta ka sngi ngi kum si kan hon ki paralok napo kasnong sora ni sultanat ban poi sa ka snong ban ya kan du ki pai ba jong kan ka snong ban tip khambun su balai ki le khu mo te singi na ba ngi pet yong ki le khu na ki daw bo phe ngai ki trai snong man ta ka sngi kin sakren hi mo ka e ka ta ka jing khu yu su ba snong ba ka mut ayu ka ta ka jing khu jing su ba snong bangi kermen baka jing le khu le suba jong kan ka snong kan kentir ka burom jong kan ka snong ndai tang hapo ka hima ndai wat hapo ka district wat hapo ka state wat hapo ka ri borok ka we te getang jong ba Charles Majau ngdei hi nong utrai snong nang ne po snong sukutia te mentala bun snem nga syong rengut syong kham rengut khun kiti te ka snong jong sukutia ka don gumba chispa ying duna te kene ka snong gede ka bla rim ba ka snong ka ba le khoi na du ndai thai baro gi nong snong gi ying gi sam na du khna gi samla tamen ki de gi bla khoi ka school hang ne ka don atali ka we ka school jong ga RC school LP school but AFCM LP school atali gi school lightly but UP atli ki LP tengi donu nong sensar sodar rengkat ki extreme member hapo ka himasora hakajiyo e kalar ban sumkai bat tuat jingmut bat ka executive dorbar jong ka snong rengkat bat ki nong snong ki temen ki samla sinrang bat kan thai ki le thu shai ba ka e ki ba plong yaki ban le khu le suba omdei da kanu ka jing penbor na sabar lani da kanu kalat ban kamai pisa henrei kadai ka jinglong blin hi jong baro kinong snong ban le khu le suba nadu ki por ba manchua ha ka ba ki kmi temen juki ki juhika yala ki jong ki khun ban le khu le suba bat ha balong ka ba khu ba suba ka man sim jong ki ru ka snu khu snu suba kumta ngila ban ong ba ka jing le khu le suba jong ki briu po ka snong suktia kadai gu bala long do long snam hi haki shu ahawayo banya kran saphang ka yom hakabaya dei bat ka jing jabo jong kilenti ki sungkin bat ki plau ki la ong ki jukham jabo e dei haka yom prem bat ka yom lior hakaba ki slading sasti ki juan hap kleng gi jaka bat ka eryong ka juan kit ya kitnat ding bat ki thamran ding hakilenti ki sungkin bat ki plau kumta hakine ki ayom kibre gu jukham bon kam ha bansar plau bat pen khoi yakilti ki sungkin ulai ne li bat kalakhan ki dai ki atir bakham kerpang e jong ka khoj ka suba
jong ki briu hakane ka snong om da ki wei pat ki balong ki tersna hi badi hayo Ngapni itu ilade keteng junga de ibak melang retam ibade isodar jong kasnong sukutia kumba ngilayo ya ka awat napo jong ka hima sora menaka art kunai tarik bunai bas peu ajar peu ar te ngi kum kasnong habede bat kakoi suba ngimpat don ka e kum ka bor jong kasnong ban depan khoi handai hab bayade bat kane lengba ke jingkit kli jong kinong syaksinong yo yakat nam hapo jong hima sora ban long ke sinong suktia ke bakhuj ban đây bạ rijan khong sei bat nga long ka sinong trai jong nga ka de na mau latang bat nga wan poi song khang ne na do snem pra pheu nhau bat house nem kendai pel lại te kilajit yang abang long kumu sordar bat ngalabat kumu sordar yang kaneka sinong tengah ne adu kendai house nem kendai pel nhau te nanti nang tang sange no tengah song thai no kumba ars nem tam te house nem ar hajar tengah la bat biang kumu sordar bat ngane hadu snem arjar pra te ngasem hakanika sinong hi kumbang ngasem haba ngalong kumu sodar te ngiyos ngau ba kibriu kilong hi kiba don kata gajing ya trailang bat kilong kibriu ro kiba trang hi kai keban le na kebenta ka kam ka ba konra ya ka song suk song singai po sinong po thau bat ngasngo tenat hiban bat kam sinong bat menta ngalasa nge la bun snem hi la cimti ki wai pat bat menta la arsnem ngabat biang kumo ekstip membar hawai trelang bat kini ki sodar belong menta te ka hakabiade bat kene ka sinong hi ngasem ba kalong ka sinong ka pasango tenat ba ki brio kilong ki ba bah hi karukom ketin kum teli bat kilong ki brio ki ba yale hikat bala ban yada na kanu ka jing sniu ndai ki persiang hi ban wanra i kata ka sinong ka thau ka badon ka jing i jing teli bat ka jing treilang te biadai bat kane ka jing yo i kane ka awot jong kane ka jing khui ka jing suba te kumunong song sinong hing masngeu ba kalong ka we ka lat kelanti ka ba ngi pen pau ka kum kinong song sinong ka jing songu ya ka hima hi namba ka jing yalam jong usim jong hima sora badai kumu kupa pasensia rekaneka hima sora ibro ko we ki menteri ki member ki badon kata ka jing jit yangi kum ka sinong ka ba pau bat ka ba khuj hapo ka hima te kanai ka long ka we ka bang ngidon ka jing songu ko ba kraw na mar ka wanra e kata ka burom jong ka sinong ka thau bat ka wanra ro e kata ka jing sngeu ba ngikum ka sinong hi nginang la susu banang kiu suprang hak ban penaya ya ka jing khui ka jing suba te hak biar debat kane ka jing yo jungi kane ka jing khui ka jing suba te ka dong ka jing ka mensim jong ka jing i jong kinong sinong hi ya ka te ka jing le khui te na du ki pon men barim men por men suwaru te kane ka sinong hi ka long ka ba i ya ka jing khui bat kum ka sinong hi boro ko we ka darbar sinong ne ki we ki bor ki badai pe dei khmi na ka benta ban kan tiu ya ka khui ka suba kim don ki ba wanra ni ka wan ai jing hikai ndai ki don hi la ka jong kamon bar kanong rim ka jong ki hi ban le khui te dai hadu ka ne ka por ka ba hakane ka bang ilayo i ka ne ka awot jong ka ne ka jing khui na po ka hima te kum ka sinong hi baro ko we te ngila pendon ka jing yalang ka komite pajba bani penolong ru ka darbar bat ngasim ya ka ne ka rai ha ka bangin pen sim ni kal ti ban ya pen khui da ka sinong te kum tang ila le ha ka ar pon riu tarik jong bunai ba khat we kum ka sinong hi boro ko we ban pen khui ka mut ha ki dong ki rut ki kiar ha ki kendong kan sirot ki ba kini ki trai yeng ki badon hane hajan kim nia pen khui te ha ba de bat kane ka jing pen khui te ka dai ka
belaya khot ngobha klem kono ka wir ne ka bai wo ngai penwir yano ndai ka long betang da ka mon ngobha te bun ke wan ban ya sim benta no ki samla ki long kni ki long paru ban ya sim benta ka ne ka jing pen khoi ka jing le khoi ne snong jongi ka long kom ni bi ba namar ka dei ka jing mlien hi ka ba na du man shwa hi na du ki por bare man shwa ki le hikai yala ki khon ki sio ba kin le khoi te hang ni snong jongi ki brio shisang i ba ki long ki ba le khoi namar balai kat ki ba wan mo ki brio kat ki ba wan poi ki ning snong ki kali kan ki ong bet ngi bang long ki ba le khoi ti ka jing le khoi hi ka dei bang isdang shwa na la yeng la jong kan bang lam lien ban le khoi i mai i pa ki mi jing ta ki kai ngi bang le khoi ti ngi ru yala ki khon ki ti man tang hi kai ki ba kin le khoi ka jing malian hi ban le khoi ka dei bangi sedang be na la yeng ti ya ki lenti sim kieng ru ngi sa ngi pan khoi ngim ju ap ken hado bikin da ong te sa ri pan khoi tingi ngi pe hi ha ka nu ka jaka ke bangi le ide ban pan khoi ka be i long jak khlia ngim ju ya than te ngim je bisni ngi pan khoi be ngi sa ngi le be jaka be ban le po sna po thau na mar ba ngi sngau thu hi ba ka jing le khoi kam dei e tang ka jing itanat ban song no mo namar ba dale khoi ki brek om itanan rai ngi sngau thu bang shem ya ka jing le khoi ba ka dei ka bakong san tam e namar kham tam e ba kawan rai ka jing ko jing khia de ka jing le khoi jungi hang ni kam long e ba ong bang su le khoi tang ki ni ki rut yeng rut sem ni ba ngi le khoi tang habar ka nya plau e ba ki brek ri em ka jing le khoi ki de na du kut yeng kan ki brek ki mlien me ban le khoi ha ka po shwa ban bam ru ila ki khon ka le kai hi ba ken le khoi ban sai ti man sai ka jat de man step na ki le ki thia ma kana ki khon ru ki la ya le ka shaban de jan met kila ay pensum pensai ben nila pensai ki jat ki juti ki separ la pensai kata ka di ke jing mlien ke jongi kan di ke ni ke jing mlien jongi pat dia ka long ka pen internet ki nya ki brio ki bawan ka mot kat ki brio ki bawan yu jat ka snong jongi na du ki tourist ki foreign e ki sai poi ki ni snong jongi ki ju ka ni snong jongi ki ong ki brio ki long ki balik khoi ti ke jing le khoi jongi kam dei ek ong ka jing le khoi tang ha ka met ka bai pau saban re ka jing khoi jongi brio ka man si ma ka jing long ka jongi ti ka pensung tanat ki nya ki ba wan namar ka jing khoi na du ka yeng ka sem ka jing khoi du haba na du ka jing khoi ka jing long tang kata hi ti ngasngo kan kumban ai jing mut lang ya ki ba sabar kham tam e ki tu ki bampan jumlien ban le khoi bakin shem kan ya kalat kalanti bakin le khoi ka bala namar om tang ba ka pen internet re bakan wan ra ya ki jing khoi ki jing khia ka ngi sngo thu ngi shem ya kata ka jing le khoi ba ka de kata kalat ka bawan ra ya ki jing khoi ki jing khia ka ai ki jing jak khlia kong trai ba ya dei ba kan ga jaka ki bala ban kampen jak khlia e sini ka jak khlia pi ngi shani ngim da don jak khlia e namar balai tang ki sladieng kan mar ki bon ki sladieng pinaya cha lenti singkieng pinom lap ya ki kot jot ani ki kot song ai ki plastik ki ngim da don namar bangila ban sar ban makhoj ki bakam bon e ki jak khlia di ki sladieng tengi shani ki dangi la sar ki phla ki ki sem long i don be ti jaka the nyut ngi the be compound la jong ting ya thang gan da dak la lang ya le ban thang hi ha ka yo mayu kong trai ki ni sa ding kham ha ani kham pan jabo ha ya ka lao ya ki sipien ki di ki por por yor kom ni por san rai tang la wan kal air tang la wan kal air ti ki la jor ke sla tang ba ngi pa dia chani dalal air ban mi la tang la rang ai lat kam neng kom ki brio kim song thai su ki la sa kadai ka jing melian jing ta shua ba kin beri mestep kila trai kam yeng shua kila nyat yeng nyat sem kila shoot ki mau jing yu kejat ki tu plau ko sengkieng nda kila wan beri ru kim ju thai ti nda kila wan jing trai ru dai ka jing melian hi mo long ka jing melian ka jongi ti kum ta bet man ka sngi na ka ka daw kan sa la ban wan ra ka snong ka ba khoi mo kadai ka jing melian ju ki beriu namar ba kim ju thai ki trai bet shua ban mi na yeng kila trai nda la wan ru ki trai bet ti dah hab i nyut inya tang khandiat ki brio ki la ya le ban pon khoi no namar balai ngim internet long internet be bakan khoi ka dei kata kan ka ba pan internet ekshong ka thamu ka bawan ra ka nam jong ka snong ni ka jing i jonga te nga i ba ka long kum ju hi man shwa bat poi srok ba man ta la poi srok ka long kum ju hi ka jing khoi namar ka jing khoi hang ni kam dei te ka long ka bangi dang sumalian re ka dei bangi le khoi ba na du man shwa hi ngi le khoi ba ka ta ka jing le khoi kam dei ba ong ba don ba kan tu kan pham ngi ba ong ba phi dei ban le khoi ban yu award phi dei ban le khoi mo kum ke wek snong ri em ngi lam lian hi ban le khoi na du na la yeng kan lam lian be na du man shwa ki brio ki nang pha ban le khoi
nadu ban penbej ki tiar kitar ban bu ki ding ki siet ki ding yap ki danang hati ban penbej ban ki kelong ki dah hikai hiru yangi kelong dien ki dah hikai kan ki ong penbej ding le kum ni bakan bej kadai ke hikai joki pateng la pateng kan tingi ru ngi don kam kan bangin hikai lang yakini ki khon ki ti jongi bat yaki paramajan mapar mo ke bios ngau yakani bakin shem kan yak taka jing le khoi te shima bangan keren ai penitu shala de ke teng jonga de ala system thai masang sa kan hi ka shnong skutia dan kalian jonga aku play kerpang pi nambah pi press channel pi ada mil channel aku play kerpang dan kalian jonga melap thak de pak shnong mo banga kerpan yak sarkar jal mijon la jongin bahkan pi kemat lang shangi mo bukan kenang bangin nang la ban kan teu kam ba kan habia de kan ka khoi suba pak shnong ba jong pi press ba pin ra lang kan ku bor kan kenang ba wi nakat banang mi ka snem mo kalian jong nang la kan ban kan teu shnong kam sajrong kan habia de ka khoi suba namar kum bala ekren ni to nang kran khamat namar khoi suba ya hane shnong jong kala de bala long do long snam na do dang nomo ngi le bang kana mo sibu sibu ban kaya ngi sibu la don lupa ni ka khoi dala wan ngi le dala il pa khoi long na bala long do long snam na do dang isnem na dang sedang ka shnong kan but kunjuru habia de bat shnong mo ki jing don kam shnong ki don babun habia de bat ka dosbin mong pat yok ba biang habia de jaka the nyut kalian shnong bang la pen khoi tu ki nyut don kam ban yok jaka ba biang dan kalian jonga ngabu ka jing kerpat ya ka sarkar jela jongi sarkar jela mi khlaya bahkan yarap kerpang ka yangi habia de bat ka shnong kanang bangin yok kita ki jing yarap ki balong yarap tang malam mala kanang bangin nang la ban kente yok shi ka shnong kam jarong ai kubla ya pi ba Justin lunong ngade itwel majau no suktia te kajing kuai kade nadu kikme kikpa kajing sneng imei pa menjula ban klet bakwa baki kun kiksiu kin bat ben kane kan sa kasembai apo keseno suktia masih ken mau ki por bedang rit bile kai prakana bime pasig ong kukun wat beret keslam dosong jinba me men swah slan de mi plastik podang kena ni kukun wat ju merin man beret kisla ganti ke hadu mentanga ro ki kun lajong ki ksiung san maham on pe bime pasig ong yang wat ju beret kulmar kun kisla tu pun ku di senang katau amar bansa kajing internet kan te hadu mentaki kun ki ksiu ki ne ki marjan marpar ki senang katau mat ki la emelin pin mun swa ki la emelin menta ki pun ku ki beri ki onga pun ku senang ni ha senang ni la ku tak sekalau te ngin ngahadu mentar empat kelat teh ngadang kan mau bae kektian ini pa dengar iki kun lajong ala ban on iki kun mongkong ba are iki ksiu ngadang ong hi kun ong mat jumret beret pathar kan namar bale be internet syate iki kun ki ksiu ki de ben ki yo sngiu be kata kektian pet pa kata kepara ke beret kulma nya thu mi nya thu be kemen kamai ki para ke bakla kemen ki ong baik mau nganya thu me ik matang sulap pun pakar ki ken mau be kata kaktin ki kelet ki kir ki bad te kari no sayo an jing khoi ni dale ki be ki sinong pe ki berat ini berat itan budon nong ong himat berat bas lap ke basem lipat nilai ken mau kata sa ke jing khoi di suba tengah wat temen ket neru ndalap ki plastik kisla nak lor balak temen nak lor bakia ke jingkit teng kit din teng kit ie nak man khalau yo iki to plastik kimrat kimren bat ka thup bat ka ongka beriu kusui beret kulmar ni baro para kenteng YouTube be nyakar ni pun kun don jing bisini don jing ong ba thai kata-kata kemjudan ini senang dah kejing istri lang berok khoi ni
teng lengi rak kan perut ni lap kawai plastik dengan tang. Dadon beberat ngisim ngim dirsalia. Te kejing imbriu ngobun bom lak biang. Kum kirang ba ki biri lak lon biri berat tu berhenti. Nai lengi tup ka tup. Ka lentik sengki ngaya tup kat bayo berok khoi dei tang manga. Baru si sinong ni tup lang. Tup bet ket balap. Keselatan lah abor mu ngisane bunding selatan le yu taki plastik kini ki pelakot ki merat ki mereng ki jabok jabanya sim maro-baro dan nong ong mu batai manu beberat gitu ini tu baik parakan thai berokoi buat orang ba rusim wong kabriu ki berat kulmar ida ke bor senong ngajong bat kan thai bet sinrang ni trelang kumju don dinya ong kunuru Kibreu hakni kecaka ki em dakarep karyang kum ukwa utempeu sela terpat sok meren bat kiwei Mana? Ini umat balate nam na doon day. Teh kita gi snam spot snam ha ke jingwan jumai ba u khlem no. Ke jing sa ke keteng teng si ong umat ujon na. Pateng kenton ujon umat ndei kenton. Kenton teh ket. Umat jon. Udai khasinya Khasi. Utai nam ta ban pensa nam ya no thrai. Utai ban pensa nam ya la dik. Ya di simen. Kalau di simet, sangi tega kosong thai lagi tenam na mentah lagi tu di simet, bangsa kanam keteng poteng. Kene kosong thai, kadai ba tenam dei merat hira khonsei, usnem drifosau. Yuneu mau ki yo nang tai na khlau na bangi khot ka ta jaka em ka demil yu ne mau gi syo ang tai ha bri bat gi sawon ki dang ne porbawan ki ne gi pen pai yu ne mau hadin balawan rang ne gin sa dress ang ne finishing ang ne gin sa te ya ne ko song thai klem simen klem de bilat ngala yo i kan ha kata ka por ngala don kumba si pusnam kadwesnam kejing temu bante ya kan nega kosong thai ban pensa nam ya itoi merat hira khonsei kan hak to ka po di la temen ka genti ka suktia ya kan negi ongga kenton haga tinsora gi ongga kosong thai hasaring lom jong gasnong kabak paji tang kumba arfa minute ladon kawa ba kaba itnat bat kaba he ba jeleo ha kani kawa ladon sibun ki share ki dokha ki ba penyap bi ya ki khmat ha ba pen ka jingdon jong ki deiling ba ka jing penek pensa jong ki briu ki badang tip mantengkai ya ka pateng kilong din lembul Nếu máu đều bà thu khả này thao đề vấn đều vào nếu máu đều bà bại pa chẳng yên đều đều khanh bà hệ xạ bắt bà khanh bà hiếu thì cái này chính ra chẳng y chú long tăng mình phân y cái chính khanh chẳng yên thì cái bờ bà năng thiên hạt sọ ping chú bạ cài năng thế tăng mình ra xạ cân máu chú bạ bị chỉ liang terpeng không nè klem bùi chỉ terpeng hạt đũa năng thế năng được bằng poi trên này để nếu máu thì thu thao đề vấn bà la persiang betep utau basenai kene kumkor tama im sya ile klong be tiong benbu sa kan mau yo neu mau badai baba nam he pa jeng e te
Neu ba kia yen menta pat ban ngi persiang tang ban yara ngelma. I pernah duk nang tena so pingi ba kai sini. Tang ban pen i ba. Pen i ka bor jing klain. Dei kata hi ka. Ke khana juga pen mau nyung mau. Ông tai. Lah baca begitu kena trai om kor. Ang ta ipa pa di ang lai klau no ban yo bu sa kan mau ban yo iki pun di siu kan. Ba na utau pa i upa yang ki. Dei wo kha ki na. Wo kha. Kha jong ni. Ba hek sa pen dia i te ka sa ko ba hek ba. Lai ka ne khun no mau. Di ang la ban ba. Na du wa se du senang ba tang kiliang terpeng. Kentang yawai Kanada Mill Production rengkat kirang ba ka ai khublai ya baro kinong song snong jong ka snong suktia ki baladon rengkat lang nadu badang stem tat hadu banadep ka chia lenti chan biang bad ya ka jing sebun jong ki baro khamtam hakawi dei bat ka bam kadi ki balong ka telong jong ka ching im khublai sibon ya ka snong suktia khublai sibon kumju ru ya phi ki patba katba pidang sutenat ban pe ya ka ne ka khubor jing tem ublai un kat khulang yang baro